privilege ben provi bat kunju iping taiba kunju kai video ako contohnya ke adventure bakten bat kene video kerpang na benta jong ki nong song snong jong ka rajung sken nga kum wei bro ba tajukan na kapor Singapore aga baide berkesensar kadar penjelek kadala keluar gila nanti mempunyai kesensar kadar kada kroy baik nagapor Singapore nga juga keren nga jing sisa but de nagadaw jing sisaru ba ngalasya penmong hau sukher nongrom nga siya pen Islam pada nagajing penmong jing sukher nongrom ba nga keren jing siya nang tang senang sur susu pan keren nga jing sisa ya benta hampir saya kendet Japang kini ki kendrum kendram hapo jeng karai jeng sken jengi nang ba ki paiba kinnam sya elam bakla kinnam sya berbi namar ba kat kum bagalong menta une sukher ngrum rengkat ba kita membar jeng u kila berbi iyo paiba kila pensyit kila pensyoy paiba bakin soto bakla ya kaneka jingmi jong kini ki rang yele kiri yele kirang ba yele kiba yele banwat ke hok kajing sisa haba dan kajing tarasnu apo ga sensar ka kadar abadan kajing yoi badan kajing le bakla apo ga sensar ka kadar ke kine ki rangba kilami dag ban sim ba ki kwa ban penyo ya kata kajing besar ka bahok namar ba kismutu balada yo ya kajing besar bahok kabam sap kabampong kanlong raibi apo jeng negara kajing bagi kun ki kti jeng garai kin yo ya kajing pang raibi kajing pang bampong da ka ba nisu pang swai tang namar kajing le jeng kita kiwe ki ar paiba namar ba ban pensyai hapo kaneka video kajrong than te nganong pensyai than ngadu sedang ngadu bukut hanre kan soong epi tang kada goe ba tolong gi biasa aplang ya kata ga jing besar ke bohong wat nang tarais new namar ba ni ginong ujoru ini syakmat hi nang betabang perkade paiba na kata ga daw namar bal aslam e jing besar bosim ru klem simkia hadin bau ne saudar umburam ya ka bijing besar lengdo jika bosim un simkia un pek mau simra hadu ba kane ka kam kapoi ba une u sya ujor saudara nusken ulek banbu ya ka political appeal hapo district council but hadin kata un ujor umban se berliwat ban penpai biang penwat gelat yang ki penpai biang yang case house in bat ndalapai house in hab hadu sim hadu mentarung perlak benrai habalakut kata kejing aipor jung ka haikut sim klemrai tena kata kadau kejing ke simkhia jung yam ya kata ka jing ujor jung leunong ujor kalong dai namar balakut kata kejing pha bupor ban bisar usim bisar tengi lei nong ujor lei ken tang ban ok hang swa sisngi asmi iem badan buram ilaka insyat hang swa gijing aiwai bat tepek lem mapi bisar lem mapi tu iem ru da gijing sokhia wala hang ka tendar bat tang hagalai terik hi unai wa nru lakhot ban bisar ketekam nrei unehi sodar imat yang dikonsil ru kwa ben le persya pe pai babi hagajing sisa inobujor kimi syakmat tang namar ba une sodar hagador bar ajing khain hak arpoi trik ubnai bukhatwei arjar alpusan ipenlong ya gador bar klemdon tresral klemdon sekretari bat nangta ki ek sodar kim nongsong dorbar ki lakhang bat pemsange ek tag dorbar ba
klaim dan Israel klaim dan sutri kan bahaban sange no shwa sependek ya kedor bar hagoi ga tarik hagoi sni nrei une sodar bar kat gi membar gi jongu di pniai be kedor bar te nakata kadau ba kane kejingle jo une sodar kala penthara sniu ya kinong song dor bar ya ki ek sodar ya ki rangwa snong te hab khadu harengkat kejing don lang jong trisral kejing yathu jong trisral ya kata kejing lap jong ya kejing ja pisa te om ban se ban lewat kejing bisar nos im te kini ke boro kapenlong ban simpor kejing bisar ka dei be tang na kada jong im bos im yum sim khia ule men thiu le kulut ule marla imat dan jing snor khandiat ke jing jenjar ke jing hori hara jong ke khur ki hajar ndele da pembej mo ya kene kam slem re tangsi brai arnal ade pendai gena kam nama bangi lai ki nong sosnong jo karai nusting ke nong sosnong jo karai nusken gilong di bokong usneng dan re mo upat tip nagadau iu boleh kumne te pai babi hakatai ke jingkhang jong iem ya kene ke iru ya kene ke jing ai wai hatru ula ai hidu jing tho ba khang tang ya katendar bat uiem la suthu hi ya ka jing long jing man jong ne ke yo ka hat kumbala batai do teu sodar haka news tendong jing swa ka bo luong ba sisin la khang ban ai wai ka bumut la hap khang hi ka hat namar ba kane kam long ne kum ka yo hat kum ka yo pensla kum ka yo du te uiem ru haga jing kum sha jung u nilangi ki bas muthu ni ki pai ba ji be jing phan la de suthu hi ba la de tip ola de suthu ya kata ka jing long jong ka hat na kata ka dau ong na klem khang re ya ka jing le hat ya ka jing le tre re kata ka jong phi hndre nge khang tang ye jing ai wai te hndre upai ba usuthu ya kata ka do ne pat usodar kan bagi memba jungu tim suthu pile ban penkesan daga ba mi ban pensyai ban ong ba UIM usung thuk bakla ya kata ka jing persange ya kata ka jing khanghat numar ba hana UIM tip re kata ka jing long jong ka yo ka hat numar sisin bela khang ya ka tendar la khang ya ka hat tenre ngi pi gnong song snong ni sung thu ba balada khang ya kata ka tendar makna rong ki pai ba hi ki ba leyo ki ba nang ki ba jutip ya ka kom jing long jong ka hat ki nang hi paniat ban tre te khab khadu une UIM ru uklembu por here penslem ya kata jing bisar ulobu tang arf khandai trik life trik si trik latrik kemut tang sansngi bat hagajing sha unong wayo lay ukut haka lai potrik kemut kajing khang ya kata ka jing aiwai kalong bait tang arsngi tendrai une ya kata kajing berhak jing distrik konsil ru ki kumbawi lay persya bat halor bla ba i kumbalai le persya umi ban pen long public meeting ban pen syai ban stu pai ba klai pai ba umi ishagi media ban pen mi ya kata ka jing pen syai ke jong u ka ba mi ki pai ba ni so thu ba de ta ke jing pen syai ka ba bakla sudah nama ba hante jing pen syai haba khadu ki start haba snap tang ke jing pen syai jong la su thu untuk ba de ta kam thok kam skor sudah wat ya ka tarik ya ka snam ka bau pertasnong ban khang ya kata hadru ulaklet hadu ba haban pensyalem dau tendong jing sawa haban chúng ta hạt các committee kỳ vốn là kỳ đôi đồng bạc là ai chúng mình và ya kahan de balik petan senong nak swa nama ba umdan ki nong wa umdan ki nong kami te yo kadon kono ka jingjia la ne kono jingjia susi te hapo karai te ka bha bangin
pertas nong no bangin pem ba kata ka jing pem jong i ban ba kata ka jing pertas jong i ban wai han ka de kat kum garai jong kom chi ka bang siong ha ka lai pau tring ka lai pau tring bna ba san arja apundai thang ni ko in do ba Asal. arja apundre ho Pe tangta pula sungtu namar hakato video lor bay iu kundo pule hakot hap kado ya kasnem rodang bakala dang tang kanu sni ba umi media hadin ba khang ya kata hat ndulaklet no itang snem ro naga snem arja apun pen poi si use snem arja fundai te pai babi kane hi kijing sut kane ka ba ka bangasung thu hi am kalong baik ba une usodar umdan kamon ba mapi ki baik ba pit like kata ka bai krong hat ukwa bai bakahar kan nom sange watang si siru nang ba kepisah kan nom like kan nom du namar ba ani thu ipi bau ne hi usodar em ban mentoy ki baik ba kwa bai ban tang ban lum pisah bai nang pen is ya kane ka slip ka ba krong ya ka bai yu ya ka bai krong donation pan pen khoi ya ka parking hat thumai te hangne la tho layo pediang na kan barkli RS sanpho rupees nagbanta pan pen khoi ya ka parking hat thumai kat kum ka jing yo jing bit na ka office SDO civil subdivision pai ka tarik dang khat khandai trik banabusan arja arpunreu kane ka slip wrong stand kat ba hagalai phu trik pan lap kelas ada slip rong sau lai phu trik banai basan har hajar apnreu pek kasany rumdan kasil rumdan pek hangneru kasil rumdan kasany rumdan pek hangne nga phasany ong to sany mo klim sany kumno pin slip kumne kisany kumto kitu ginong ap nto kisany es nong rum te pai babi tangkum tahi ngan penkurno ngej ba kini ki jing pensai jonga kinlong ki jing pensai ki ba phi pai ba phin nom sai lam bakla phin snothu ya ka badai ya ka ba bakla ada phin snothu ap ya ki jing sisa ka jing sisa kan sapau tangkum ne khublai sibon pai ba bi